Kini kedai ke Akashvani Shillong ke kubur ban puli da ilus atas kini kilong kimat kongsan jong ke kubur. Ka artificial intelligence ka pinmunto shibun hakaban kentiu ya ka yok kon ka jingsingan bat ya ka lang salang ong menteri rang badu Narendra Modi. Yok pediam ke surka Meghalaya ya ka shiti na ka Indian Olympic Association ka ban pinskam ya ka jing yok ban pinlong ya ka National Games balai paukandai ha ka jilla. Bat pinlong ka nihu ya ka program ban pinsyai halo ka jinglong singan kibriu basyom trei haki yeng jong kibriu. Menteri rang badu Narendra Modi hinin kasngi ulakran syai syapang ka board jing kelaba ka artificial intelligence AI ka wanra dah ka babandru ya ka jingdon kam ka sensyal kadar ka bakhuj basuba badondor bat bala bantai ya ka jingalong ka wei bat ka roi ka par ba kentup lang klem ka jing sya siliang. Umudi ulakran ni kani hak artificial intelligence AI action summit kablalong ha Grand Palace ha Paris. Umudi ulapenya lang ya ka summit rengkat batu Presiden jong ka France u Emmanuel Macron. Menteri rang badu Narendra Modi ulapensyai halo ke jimento jong ka artificial intelligence ya ka yok ka kon ka jingsingan bat ka lang salang. Ulaban ba ka AI kalakyo stat siapa palat bat badan kam ya ka jinga tray lang situlup perthai ban pinti kena ba ka jing pendan kam ya ka haka sensyal kadar kadai ban long ka pamintoy. Ulu ongru baka AI kalay rap ban pin kalay ka jing jung ki million ki brio da ka ba kam pin bhaya ka koit ka kya ka pule puthi ka rep ka riang bat ki wei. Menteri rang badu Narendra Modi ong baka India ka long kari ka basan ha ka jing kiu ka yok ka kot ha ka san post number len. Menteri rang badu ong ya kani ha ka jing play lang baka video conferencing ya ka India Energy Week arajar arposan ha yasho bhumi ha dwarka nen kasni. Modi ong baka India ka lakiu na ka kadan ka bashipho sya ka basan ha ka san post number len. Ong baka jing pinmi boarding na kasngi ha India kalakio laipau arsya ha kishpos number adem kabala pinlong yaka bandon ha kakadan kabalai ha pedeng kiri ka perthai kiba pinmi boarding na kasngi. Syu ong baka jing pinmi ke India yaka non-fossil fuel ru kalakio laisya bat baka India ka dekari banengkong na ka G20 kabala ban kinjo shakithong jong ka Paris Agreement ka jingla pinmi boarding jong kari ka long ka kam ba kongsan kabala pinla ya ka India ban kinjo shakathong. Ka surka Meghalaya kalayo pediang ya ka shiti na ka Indian Olympic Association IOA hinin kasngi ka ba pinskam ya ka jingyo ban pinlong ya ka National Games balai paukandai ha ka jilla ha ubanay rumpang lanilber jong ka snem arajar arpaw hinyo. Ya ka shiti bala soy da ka Presiden jong ka IOA ka PT Usha lapha siya menteri rang ba Konrad ke sangma ka ba pin ya ka jingkut jimut jong ka sorkar ban kintiu ya ka sports bat ya ka jingla jong ka ban pinlong ya ka nikarunsan ya lekay ka bahe jong ka ri. Ka IOA kalakot sungubhayo menteri rang ba Konrad ke sangma bandon lang ha ka jingpenkut ya ka National Games ka balai popra ha halwandi Uttarakhand ha ka ba an tiru ha ya ka lama jong ka Indian Olympic Association ka balong kadan ya ka jingyo ka jilla Meghalaya ban pinlong ya ka National Games balai popkandai. Ka Yora Ecological Solutions ka company ka bana Delhi kalakular banyak lang bat ke surka Meghalaya kumju ru bat ki Autonomous District Council kata ka Khasi Hills Autonomous District Council ke Janta Hills Autonomous District Council bat ke Garo Hills Autonomous District Council na ka bantaban pinlong ya ke jala kum ke jaka ba pinmi ya ke yok ka kot leng ba ki ding. Hadian ke jinga kendu bat ubak penyak sings u CEO ka Yora Uswapan Mehra ong baka company ke juaram yakinong rep bakin penyar ke jaka tungding leng baka carbon finance. Ka Yora ka tumuban penmi pisai ke carbon credit banengkong jongka hapo hadu lai benai da ka babutong ban kinjo hadu sispa hajar hektar ke jaka. Ka KHETC kala kersyan ya ka ni kecing sedang kam dah ka bapinya so ya ka Yora bat kishnong bat ailat ru ban penon kam ya ki jaka sara bat ya ki spak mariang haki klau.
Uba penya sings im ulong bakani kaya ram ban penne pensa ikiklau bat leng baki carbon credit sale kan longru kumkalat kamay jakpo. Ka Finance Department John Kasoka Meghalaya kan penlong ya kecingya tai shuwa ka mangtengka nakabenta ka snam mangtengka arajar arphosan arphon rio ha ka khat artarik nanta ubnai ka tamenta ka si nadu ka po khatwe shiteng minstem ha conference hall main secretariat Shillong ya ka ba ple ta umintri rangba Conrad ke sangma kani ka dai ka Akashvani Shillong ko ban lamchapi ya ka khubor. Ban beteng biang ya ke khubor ka Northeastern Hill University Nehu daka jinga snok ti lang bat ka IIT Bhilai ka lapinlong ya ka program halor kapang sensitization of app connecting housemates with prospective employers hakani hi ka skol ba nin ka singi kaching tmu jong ka program ka long banwanra ya ka mobile application balatip kum ka made full ka balashna penwandur na ka bantaban pinyaso ya kinong traying bat kinong aikam hakarukom ka bashangan bat bakoy ya ka ni ka app labu hakaktin Khasi bat English u Vice Chancellor ka Nehu Professor Nirma Lendu Saha ulong ba kinong Shong yeng priu kilong ubut lom jong ka yok ka kon rai bon sen ki jumat i ki ching e kum ki ching bom long shingan hakakam bat jing duna ka jing siu lakhmi lanti ba ka ni ka jing tmu kan ple ye ki lat ai kam ai jam ye ki nong tre yeng hakathan da ka ba pintik na ru ya ka jing long shingan bat ka bha ka myat jong ki ka Border Security Force BSF ha Meghalaya kalayo ban ye we ubrio na Bangladesh ubatmu bandrung tu sa India na kawe ke jaka khaput ka bah East Khasi Hills District kat kum ke jingtho na PRO BSF Meghalaya la ong baki BSF ki balapit ngor bha kila isuba ya ka yat ke yeng jonu brio hakathan khaput bat marmar kila kemno ye ha ka jingto ket la sham ba uni ubrio ude unong India ubashong basa ha hojai Assam bat hadin la Tino yu hakipulit kapen Ursula Police Station. Karib Hoi Poultry Farmers Association RBPFA kalakantu ya ke sarkar bakan te lakam ya ke jingthet naba jalla ya ke siar bat pintikna ya ke do jung ke siar kanang bakan umkta ya ke kamai jung kinong ri siar banapo ke jalla kinong ri siar ke lakanno baka jingwan ra ya ke siar na shikiwe ke jalla kadai ke daw ke bawan ra ya ke jinghyar ke do jung ke siar ke balakta shikada ya kinong ri siar khamtam kiba harib hoi kinong risiar ke lapan pau ke jing benyau bawat la ke sarkar ke persang ban kenti ke jing aikam dalade yalade bat ke kam ri jing ri hendrai bon ne ke samla ke blari ke siar ke la e no ya ke ne ka kam namar ke jing bomla ban te la kam ya ke jing wan ra siar nashabar ke jella ke annual coach conference basan pausan kan long ha ke arpo wei tarik hadu arpo lai tarik menta urimpang ha dumig Gaon Garubadha Southwest Garu Hills yakane ke jihalang lapenlong da ke Meghalaya Coach Association da ke jing thmu ban lumlang ye ki para jai ban reu coach ki reu khrau perkhan bat kinayalam banyatai halo ke jing pinne pansa ya kalariti ya ki mat jing e be day bat ke imlang salang bat kalawei jong ke jai ban reu coach ha ke jihalang kindon ru ke jing rwa jing shat ba pen i ya kalariti bat ke jing le anyam tendrai ke jing pen kre ya ke ni ke jihalang kadang ya chaprang Dakajing temu ban ailat ikisamla bakin pentibet hakaliang ka sports kasinong penda umyong ha Eastern West Khasi Hills District kalapinyo e kajaka nakabantaban sinaya kajaka yala ka sports kapendang umyong kadai kaway na kisinong kibahe jung kathan mayrang kalathe pisa Iway point San Clortenka hakani ka project ka bapen pawya ka jingkut jingmut ban penslori ka samla hakijing le kai football cricket bat kiway de kijing le kai sports katto ka kubor kalakut na ka Akashvani Shillong hakapo prabaji nginiso bat ka Akashvani na Delhi na ka banta ki kubor hakaktin Hindi bat penbut ka kubor hakaktin paring kene ka de Akashvani Shillong